Ar ngut ki heprit na ka jylla Meghalaya ba la tip kyrteng kum u Wanlambok Rani, 16 snem bad 3 bnai ka rta, bad u Formi Khongji, 12 snem bad 9 bnai ka rta, ki la ïoh pdiang ïa ki khusnam riewshlur na ka Indian Council for Child Welfare ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2023 ha Delhi. Kine ki ar ngut kiba la ïoh pdiang khusnam ki dei na pdeng 56 ngut kiba la shah jied na kylleng ki jylla ka ri India, kiba la leh ïa ki kam shlur ban pyllait im ïa kiwei pat. Kum ban shu pynkynmaw, u Wanlambok Rani ha ka 12 tarik u Nailar jong u snem 2020, katba u dang leit khwai ha wah Umden, u la ïohi saw ngut ki briew kiba la jan ïap jyllop, bad khlem ka jingtieng jingriej u la kynthih ban pyllait im ïa ki. Master रानी जो मेघालय से हैं और मास्टर प्रमित नितिन पाटिल जो महाराष्ट्र से हैं। Ai khublei ïa U Blei ban jrong ba u la lah ban pynpoi ïa nga shaduh shane ka Delhi, kaba nga long kum uwei na ki riewshlur ba lah ban pyllait i mynsiem briew kiba ngam jyllop hapoh ka wah Umiam. Hynrei nga dap da ka jingsngewkmen ba nga ïohi ba kum kita ki jingeh ki jingjynjar ki wan ha ka jingim jong ki, ki kloi ban ïarap ïa ki para mynsiem briew. Bad ha kaba sdang ba nga ïaid sha um, nga ïaid, nga wan khwai doh. Nga wan khwai doh ki don ki nongkhot kiba ong ïarap, ïarap, ïarap. Hynrei nga da ka jinglah speed ka jong nga, nga la shu risk beit, ngam don shuh ka mynsiem ka jingsheptieng. Haba nga ïaid ban ïarap ïa ki bad nga tan shuwa ïa i khun jong i. I khun jong i, iwei, ar ngut ki kynthei nga tan shuwa ïa ki. Hadien nangto nga tan sa uto u shynrang. Bad ka kmie ruh ka la tan ïa nga shapoh tang ba ngam lah. Nga bun ki buit ki sian ban ïada ban pyllait ïa ka kmie ruh. Ka la tan ïa nga shapoh, hynrei nga bad nga bat noh na u shñiuh jong ka ban pynngam shapoh ban tan sharud. Nga sngewkmen bad ba ki la lait im ki baroh saw ngut ki mynsiem briew. Katba u Formi Khongji ha ka 17 tarik u Jylliew jong u snem 2020, katba u dang thmu ban sum ha wah Umkrem, ha kaba ki la don ruh ki nongsait jaiñ, kynsan kynsan u la ïohsngew ïa ka jingpyrta pan jingïarap da iwei i kynthei iba la tip kyrteng kum i Agnes Pokthar, iba la btuid bad ur ha um. U la mareh ban pyllait im ïa i da kaba patan wat hapdeng ka jingkhlaiñ ki lad lad ka um. Kham hashwa ha kum kane kajuh ka jingjia, u Formi u la pyllait im ruh ïa uwei u khynnah na Assam na ka jingngam jyllop ha kshaid Umkrem. Please तालियां बजाइए, जिससे बच्चे को मास्टर फोरमे प्रोत्साहन मिलेगा। प्लीज ये मेघालय से हैं। इनकी आयु 12 साल 9 महीने है। इन्होंने एक महिला की जान डूबने से बचाई। Nga sah ha Umkrem, jan Dawki. Mynta nga don ha Delhi ban shim ïa ka National Bravery Award kaba nga la ïarap im ïa kawei ka khynnah ha ka snem 2019. Te mynta nga don ha Delhi ban shim ka National Bravery Award. Te ha ka por ba ngi ïa leit sum, te ka wan kynsan ka um, ka wan kynsan ka umsaw, ka rah ïa kawei ka khynnah. Mar shu ïohsngew ba pyrta, don bylla, mar shu peit, nga la kloi ban leit ïarap ïa ka. Ngam don ka mynsiem sheptieng, ka mynsiem artatien, hynrei tang shu ïohi nga leit ïarap ïa ka bad nga la ïoh ban bat ïa ka da kti, hynrei ka la lait namar ba la wan kynsan ka umsaw. Hadien ka hap ha ka kshaid kumba 11, 12 phut, te nga la kynthih nangta, nga jrong maw ban ïarap ïa ka, hynrei ka la bat da kti jong nga, nga ruh nga la jan ngap jyllop, hynrei nga thaw lad khnang ban ïa im baroh arngut, hynrei nga tan da ka shñiuh ban pyllait im, rah sharud maw. Hynrei nga ïohi ba ka la tlot bad ka la mong ki kti ki kjat, hynrei nga dap da ka jingsngewkmen namar nga i ba ka dang ring mynsiem biang. Para briew, ba mynta ha kane ka por ba la dep, nga i ba ha Mawbah don ka ïing kaba pluh, te ba ïap ki khynnah lai ngut, katno sngewlung ka mynsiem, nga sngew lynga ka mynsiem haba nga ïohsngew kum ïa kita. Hynrei nga kyntu ïa ki para briew, haba ïohsngew ba don ba khot, ba don ba hylla ïarap ïarap, kloi ban leit ïarap khnang ban im ki para briew, para doh, para snam, para jaitbynriew. For me. Master रानी जो मेघालय से हैं और मास्टर प्रमित नितिन पाटिल जो महाराष्ट्र से हैं। प्लीज तालियां बजाइए, जिससे बच्चे को मास्टर फोरमे प्रोत्साहन मिलेगा। प्लीज ये तालियां बजाइए। मेघालय से हैं। इनकी आयु 12 साल 9 महीने है। इन्होंने एक महिला की जान डूबने से बचाई।